Office jang Executive Engineer ka Public Health Engineering jang ka Maukerwat Division klayo ban rakhi ka sneaker pang jang ka umbam umdi ka badai lingba ka jal jivan mission ni JJM ka balatip kum ka jal arpan divas ha ka hall jang ka PHE Maukerwat Division Southwest Khasi Hills District. Kajing temu jang ka ni ka program ka long ba ka jal arpan divas kamdei tang ka jingkut jang ka jingpentei ya ki project jang ka umbam umdi henrei ka dei ka jing stang jang ka jinglong tarai ba jingkit kli jang ki pai ba nong shong shnong ban sumar pen khoi bat penne pen sa ya ki telong jang ka umbam umdi. Uba S. Marwen, MCS Block Development Officer Karanikor CNRT Block, ula longkum ukong san hagani ka program, par hagajo ka por ula shimru ya ka benta ban puli ya ka pledge, ni jingpin smai, ringkar ka jingyashim benta ka Village Water and Sanitation Committee, lam bat ki pa wan sya ka jingyalang. Hakani ka jingalang na dan langru uba ke nom sub executive engineer ke PHE Maukerwat Division uba e Kongtiang SDO ke Maukerwat Division uba Spailan Jerwa chairman ke Village Water and Sanitation Committee jang ke Shnong Pinden Diwa ringkat bat ki weipat kiri rang ba Shnong ki dekat Village Water and Sanitation Committee na ki khat nyo tli Shnong. Nasiyong tu bakane ka perthai, kadai ka jongi banyada, banri bansuma, ban tengkai ka menta, nang bakalawai jongi ru kan sup kan shngai. Na IT yala desha kani ka jingkular, Om tang hati kentien, Ndrai haka kamru kunjo, Kum ujal raksha, Unong yadanong sumarun, Kepala Pendek dan ke Ministry of Jail Safety, Kepada Department Jong Keum, Angke New Delhi. Ya Kepala Pendek, baru Pisdong, Kiba yo ya kata kerdan har kerjau certified village. Kini yo ya kaban lekmen lesopha lengba jong kaneka program jal arpan diwas. Makwa kani thu ye phi ba ha kani ka district ka jungi nidon komba aspa khandai santri islam. But hadu menta Don aspa pratli kisnong kibala qualified na kadenta ban organize ya kade kajal arpan diwas. Kidai ki aspa pratli kisnong kidai kisnong ha kaba ka umbam di kalapoi ha ki ying sem jong kineki aspa pratli kisnong ha kaba kinong ying waro Ilayo ia ka umba mundi lomba jong kali skim jal jiban mission. But tang kata ki school ki academy center ki badon hajini ki aspa pratli ki shnongru ilayo ia ka na ka bentang bak kena school kinyo ban penukam akapor bak law school. Te ngakwa kanyen tu ye pi ba Detang ka district ka jungi ka Southwest ka Sihir district ka jungi ka bala puntam ini kisnong ki bala itu kum kita ki har karjal village lalu kisnong ki ba kilongi nong sem kilayo ya ka umbam Mr. Kemen adu kata-kata ba akapor ka bangi don ya ka state review meeting hangkai silong nakaliang Jong Minister, Jaga PC, ringkat Commissioner Secretary, Jaga PC. Kila Hayen yang ki Member Secretary Jogi District kiba la lebha na kabenta ban penlongi kisnong kum kita ki har kerja village. But nasno ya kawan Penpau yang kajing Sokmen baka distrik kajungi kadai kata distrik kaba hetam hangnya po mikalaya kaba latresitom ban penlong
ya kisnong kita ki harga jal ile ada kisnong ki ba ilong ilong sel yo yo ko umbang bi ke babian Nanti isi di wajib ri apakah jingai kulai kapang kalau ngepi te kumpat su ida siap pai di por balada lagi pagi lagi nei pai jongi ki megi di pai merah para por badak kena arit mengiru matrai kat nongi jenjara kata ka ummo bisa ya lain seki bantong lane portalang leh hablet kam sajangai susu banwat ya ka dari mentang bakas skim JTM bakas sokar pedeng sokar jelan bakas jeng penyat ke PHE ni kam koi kan mau na JTM kawan sundan ha sunong ndai tak sunong lawan karun sundan ha ki beriau kani ka kawan sundan ha man lagi trio ye tekat nongi snow kemen lagi pakhat lagi por mensua bati por di pamenta tekat skim lagi skim jo PHE dari mental lembaga ni gajal akan diwas lembaga jempan baik ki guideline ki warfare lembaga directions di bawah kandai su ka jeng PHE kalau ada jeng ki ka sino kalau ada jeng ki ban safety bakin long ma ki ka try jo ka skim haman ma ki sino lembaga jempan ya ka BWSC Tika nika jinglong try kalong kadang mo kemai bah hangi isnong ba ya ka skim ni sulong try compare ni hapo blok ni ben rekam ya ki VEC ki beriau ki shem ya ki jing try ki latre ya ki footpath ki latre ki nala ki latre ki tolong ladap kim kan mau ngi itu ki jongpi de ban sumar kim de ki jongi maki ki sotana taman try ka skim yo bay balai yo bay material kata ki la sotana ki krepat begitu bi de jongpi isnong kadang kemai kan ka jing snow try ka jongpi te na ngakwai ki ba pinom don chu kata ka jing snow right makanya ka skim ai knan ta sokar ki na banta jongpi ba pin sumar sukya te abu ya ki BWSC members na banta kata te ka jing IT ya ka skim kamde tamba ba IT ka ba snow suk ma ban IT ndrai kawara bun ru ki jingit kli ya ka BWSC ya ka snow kabaning kong kalongman ngila ya le to kapelech menemong ya rakti ngi ong to ban sumar ka ka BWSC berkasnong ibarawai ka jingit kli kabaning kong ka David ban ya dai kita longkung kumbaong matabun kita longkung gi bla thong ini ngila ya pomlot haja kawan don ba jan ki le tam te kani gawe ka ba kongsan kam ya kasnong ya BWSC ban sumar kita longkung te ka baar ban sumar ki pipe namar mentam dei su bang da peki pai pun si PHE to IT ka sinong te pa BWSC kum ongi menteri nga sutu kata ka jing e ban ban kalai kata ka sanjur perkat kata sia ka dega bae di menteri le asina da skit mo biang asina da skit ban sutu di beriau jad upai katu ban no senyang mepihi na katu takada piap sumar kata ka jing long try ila de ban sutu ha mentan te batabalai bangin empat yang ay ka maneng ila ay ka to ka palet ka to jikular jungi bangin ng pansep ay ka in panagkam ha babalik panagkam in pansep ay ngin bu ngin sumar bahan matham tam portalang hangi sani bun kisnaw sa tisarani kor blok ro kajo bun kisnaw ki bakarduk si sa ko ka portalang tiladangin nang ban sumar ti kalau ka bun ro ki wi jalla ki wi sinong ki wi ri ro ki bakarduk ndai ngi ati sa ngi uslap uba paho uba biang uba ngim da uslai kan mereka debit ka jik sumar ka untuk ini ilong ki jingit kli jong ka sinong ka BWSC apa ka jing yalam jong ka PhD department bangin sumar na benta dei tanam ta jong ni menta bangin da dre khantam na menta ka lawai jong ki khun ki nam ta ka lawai yang tiban sawan ke jong ni